Ki nongdie madan ba shong die hajan Civil Hospital Shillong ha ka 26 tarik Naiwieng, haba kren sha ki lad pathai khubor ki la ïathuh ba ka sorkar lyngba ka tnat municipal haduh mynta kim pat ïoh ïa ka jingbthah ba kin kynriah noh na surok civil. Ki nongshong die madan ha katei ka jaka kiba kynthup ïa kiba die sha, die ja, die jaiñ bad die soh bad kiwei kiwei ki mar ki mata ki don ym duna ïa ka 40 basa. Ïa kitei ki nongshong die madan ka sorkar kan pynkynriah shuwa shipor ha phyllaw ka syndah ka ophis PWD Central Division. Ki nongshong die madan ha surok hajan Civil Hospital ki la ong ba ka sorkar kan pynkynriah shipor ïa ki sha katei ka jaka namar kin pynbha shuwa ïa ka lynti ïaid kjat. Hynrei na ka liang ki nongshong die madan ki kwah da ka jingïateh kular ba tikna bad ka sorkar la kin shong tang shipor ne kin shong sah ha ka jaka jong ka PWD. Ka jingwan jong ngi hangne mynta ka sngi ka long ba ki la pynmih ïa katu ka list ban leh ïa ka claim, katu ki pynmih ha ka kot khubor. Hynrei jingshisha kane kaba khadduh ba ngi don meeting jong ka PTBC ruh ki khlem ïakren re. Jingshisha mo kum ka WhatsApp group ruh ki la dep thaw na mynta kine ki member PTBC, hynrei ki khlem ai re. Ngi ruh shu long kumno tip kynsan kynsan ngi ïohi ha katu ka kot khubor don ba ïa share lang, tangba kam lah em ban long kumto. Ki jingshisha ki dei ban pyntip na ka seng ruh ki la don ki member ba dei mih khmat ka PTBC, hynrei em ryngkat ryngkat. Bad kiei kiei naduh ba sdang hi ngi la ong ba ki la ïohi ka jinglong kulmar hangtei hapoh Khyndailad, ka jingïoh license teng, ka jingbym ïoh, ka jingbym peit bha ïa ki kot ki sla, ka jingbym biang ta ka SOP. Naduh ba sdang hi ka rukom treikam ka long kulmar, kam ïoh ryntih re, ki ïa don ka jingïa arnud iwei iwei kata ka rukom ïa rung, don kiba haduh mynta ruh jingshisha lei ka Khyndailad kim pat lah ban pyndep kam. Tang kawei ka area ruh kim pat dep, hynrei ki la ktah soh shawei shawei. Hynrei ngi ong to ngin ïatrei lang, hynrei phi ïohi hi ha katu ka 1400 kaba survey nyngkong kyllum jong ka sor Shillong baroh kawei. Te na katu ruh ki khlem pat leh area pa area ban leh ïa kata ka claim and objection ban peit ïa kita ki kot ki sla, hynrei na katu ka 1400 ruh ki la dep phiah lypa mar shiteng. Kumno kin shu phiah da ma ki khlem pat dep leh ïa ka claim and objection, kata ngi ïa buh jingkylli, hynrei na ha katu ka por ba ïa phiah ruh ki la mih kita ki vendors ki la pynpaw ba kita ki ba la dep survey hapoh civil ki don kumba 29 ngut. Na ka 29 ngut kaba la leh ruh ki dang don kiba wan shong Sunday ruh kiba la lait, kiba don ki ha ka pang ka shitom ruh ki la lait la kumba 10 ngut. Te ka mut da kumno kumno ruh nga tharai kumba 40 ngut ei ei kin don ki nongdie madan. Te na ka 29 ngut, ma kane na ka 29 ngut ruh ki la pynmih hana ba kita ki eligible vendors ki dei tang 14 ngut. Khlem pat leh ïa ka claim and objection. Nalor na kata ruh, na ka 29 ki la dep phiah kata ruh 12 ngut pat ki khot ki ong ba lashai ka sngi ban wan mih ban leh ïa kata ka claim. Ki don i kyrteng jong ini i Miduh lei, ini i kong, ba ha katu ka claim ruh ka mih ka kyrteng, haba ine lei la dei lypa eligible vendor. Nalor kata ruh saw tylli ki kyrteng ïohi hangtu ndei, kaba ki khlem pat ju dei ki vendor ki khlem pat ju die jingdie mano mano ruh, wat kine ki para ba ïa shong die jingdie lang hangtei ruh ki ong ba ngi ngim ithuh. Te kumno ba kin shu ïa shim rai marwei marwei. Ta kata ka jingdon kata ka PTBC em, ka jingleit shong, leit ïakren ma ngi kum ki member na ka seng ruh ba ngi ïa dei ki PTBC member ba la ïa mih khmat hangtei ruh ka shu long kam kai noh te. Te mynta ngi hap ban ban shi ban ba wat ïa kane ka jaka ban ong ban naduh ka sngi nyngkong hi ba ïa wan peit por ba leh inspection ngi ong ba ki la dep batai hi ba ka dei tang temporary shipor namar ki ong ba kin ïa pynbha kin ïa tih katei ka civil. Te shipor kin pynkynriah shane bad hadien ba la dep shna katei ka civil em kin sa pynkynriah biang. Te ngi ong shuwa ban leh ïa kiei kiei ruh dei ban don kata ka MOU ka jingïateh ktien namar ba phin shu pynkynriah em to tip tang shipor ïoh lehse phim leh shuh kaei ka kamram ba dei ban leh kumba phi la aïu. Te katba ym pat ïateh ktien ruh ngi ruh ngin ym shah bad ngi la ong ruh ba shuwa ba phin pynkynriah ki nongdie madan nangtei shane phi dei ban leh shuwa ïa ka claim and objection hadien ban la dep peit bniah ïa ki kot ki sla. Shisien ai baroh ki COV ïa ki vendors kiba dei ban ïoh ïa ki genuine. Hangta sa kynriah bad dei ban ai da ka jingthoh ruh ba ïa kine sha ba kan long kyllum kata ka jingïateh ktien kata ka MOU. Ym dei ban ong ban khot shi shimet hangtei ruh. Te kata. kumba 40 tam ki don hapoh 50. Tang ba ha katu ka survey ruh ba ki wan ruh bun ba lait ba ong ai phi ki don kiba wan tang Sunday ruh, tang ba ki khlem shym ïa wan, la wan leh survey kita kiba shong ha ka Sunday ruh. Ngim pat lah ban batai mynta namar ngi khlem pat, namar ka jingshna ka lut ka sep kaei kaei ruh barabor ki shu leh kumne kine naduh ba sdang ïa ka khyndai lad ruh ba ki ai contract ïa no ka lut ka sep ruh kim ju ïa share lang, hynrei ki dei ban share namar ngi ruh ngi dei ki, nga ruh nga dei uwei PTVC member hi. Hadien ba la wan inspection ngi ong to, tang ba ym dei ba ngan pynmon ma nga marwei, ngi la ïaleh inspection lang bad kine sa ki vendors ba shong die jingdie hangne ha civil hi. Te ki la ong biang hi tang ba ki dei ban kren shai ba ka dei ka temporary ne ka dei ka permanent ne, lada dei ka temporary ruh ki dei ban ai da ka MOU da ka jingthoh. Namar ba hadien habud ngim lah ban shaniah ïa kane ka sorkar ka rukom leh namar naduh ka seh ba nyngkong hi por ba sdang ïa kine ki kam ki jam ruh ka long dkoh lut baroh khoit namar kim ïaid katkum ka aiñ tiak patiak. Haduh la dep ne. Sar lehse kan kham biang dei. Tama ka dei ban don kata ka rukom treikam kaba shai kein, kaba shai. Ki market ki dei ban shna ha kata ka rukom khnang ba ym long ruh kein ban pynwaste ïa ka pisa jong paidbah ban shna shipor pynpra biang shna biang shawei. Ka mut ïa kane. Ngi ïa khuslai bad ngi ïa buh jingkylli ba kumno phin shu sei hi ki kyrteng ïa ki briew ba phin shu khot hi shimet shimet hangtei ki briew kiba shong tei hapoh municipal office khlem da leh ïa ka claim and objection. Khlem bad ïa ka claim and objection ruh ngan ong ïa phi ki dei ban ha ka por ba leh, ha ka por ba dei ban ai COV ruh ki dei ban shim bynta lang kine ki briew kiba shong dukan hapoh civil namar kine sa ki kham tip ban shu peit noh ïa ka list kaba mih 12 tylli ba ki pynmih ïa ka khubor. Ngi leh ngi shu i kynsan kynsan. Hangto ruh ki la don lypa ki vendors kiba kine sa ruh kim ithuh re. Te ki haba kine sa kim ithuh, kim ithuh kumno ka briew jong ka municipal kan ithuh ba ki dei ki vendors. Hato mano ba ithuh ïa kita ki briew bad ki dei ki briew ki jong no. Naduh ka kim ai deadline namar ngi ruh ngi ong ba katba phim pat dep leh ïa ka claim and objection, katba ym pat dep ai ryntih ïa ki COV ba phin phah shiteng shiteng ïa ki briew ba phin pynsahkut kumba pynsahkut ha PB ïa ki kam ki jam, te ngi ngin ym shah bad ki nongdie madan nangtai ruh kin ym ïa mih re, kin mih tad haduh ban da dep lut ki kam ki jam. Shen kiba la dep jied da ke municipal re ngi ngin ym shah, katba ym pat leh ïa ka claim and objection ngin ym shah re. Ki dei ban wan leh resurvey ba ki shu khot hangtai ruh ym long, ki dei ban wan leh resurvey ki nongdie madan kito kiba list kiba la dep submit ma ngi bad kiba sei ma ki khnang ba kin tip hato ki dei ne em kita ki nongdie madan, kita ki genuine hawker. Ki hap ban leit kdew kita ki nongdie madan ruh kumba ki sei ma ki ki list hangto kumba ngi ïohi saw ngut ba kim dei lei, ki hap ban leit kdew em hangno ki shong. La shong ko la ka snem hangtei. Nga la shong hangne naduh 2000. Te phi hur ne em ïa ka jingwanlam ka sorkar ba kin weng noh ïa pisa ba shong dukan hangtei, kumno da la. Lada ka sorkar ka ai ka jaka ba biang te ngi hun leh. Tangba hangne nga sngew ki ong ba ngin shu ai temporary. Te ngi kwah da ka jingthoh kein, ngi lada ki ai da ka jingthoh ngi kwah ban ai da ka jingthoh khnang ba shai. Mynta. Ngi hap hi em ban ïakynduh ïa ka sorkar na ba ngin shai kein. Phi la ïoh notice ba lano ban mih? Em, em. Pat em notice. Katno tylli ki dukan ïa sarai ba long ba Mynshuwa te dang don tang lai saw tylli ki dukan, bad hadien hadien la nang wan, la nang wan. Tu ngi la ïa bun. Te khamtam ha kine ki snem ïa ba la dep lei lei la nang bun, nang bun. Mynta te ngi la ïa bun ha sha kein. Mynshuwa te nongdie ja ruh ym don, tang ma nga marwei kiba die ja. Te da hadien ki la ïa bun, ïa bun. Mynta te nga kham die ja shuh kein namar ba nga la noh ka met te mo ngam lah shuh, nga shu die na ki longkhot longkai tu tu. Te ngam tip kaei kaba phin pynïaid ta na ka liang jong ka municipal na bynta jong ngi. Hynrei katu ba ngi la ïa wan peit lang ïa kane ka jaka. Te ki ong ba ngin shna ban pynbiang ïa baroh khoit ki nongdie dukan. Hynrei mynta ba nga peit ngi tang khyndiat ym dei ki dukan. Te ban tang katne te ngi ngim pat Ngim pat ïa ngim kum baroh khoit kita kiba don dukan kiba dei ban ïoh. Te nga nalor ba nga la don lypa ka kyrteng ha kaei, nga dang mih shuh shuh sa kato ka claim injection ruh. Te balei kin pynmih biang ïa kyrteng jong nga hangto mo, jingshisha kim dei ban pynmih ïa nga ha kato ka claim objection. Ka biang hi ïa baroh khoit balei ngi hun, ngim hun, ngi hun. Tang ba long da kam biang ngim shu ïoh tang shiteng shiteng te ngi ruh ngim treh ban shit shane te. Lada kim pynbiang hi ïa baroh khoit kiba don dukan hangtei lang baroh khoit. Bad kumjuh ïa kata ka COB kumba ki ong ruh, lada kim ai lang hi ha kajuh ka por baroh khoit kito kiba la biang lut ki kot ki sla, ban ong marwei arngut ngim treh ban leit shim. Namar ngin sa jynjar hi ma ngi hi hadien. Katkum kiba ïohi. Oh, ka wit shisha. Ka wit shisha. Ym dei ba nga shu ong kan. Ka da wit, da wit shisha hi. Da ka por mynstep kumto, por long skul, leit skul, leit trei ha kajuh ka por mo. Kato ka por lei ka long khapngiah bha. Kiba paidbah kiba ïaid ba ïeng em, kim ïoh shuh tang ban ïaid nangto napoh footpath kumba ong mo. Ki la hap ïaid noh sha rud sha kiar, tang ma ngi lap noh. Ngi ruh ha jingbym banse ngi hap ïa shong kyrthai beit hangto. Te lada lah lei ban pynkynriah shawei lei lei te ngi la nang sngewtynnat shuh shuh kan. Tang ba ka shu long tang kawei ba katei ka dei ka jaka die madan. Lada kim leh kloi ta ki ADA, lada ngi ki la pynkynriah ïa ngi shane. Ki ban wan hangtei, balei ki ban wan shong hangtei ha jaka ba shong ma ngi, namar ka madan te. Ngi ruh ngim lah ban ong ban beh ïa ki, mano mano ruh ym don ba lah ban ong ban beh ïa ki lada kiwei pat kin wan shong ha kato ka jaka. Hynrei shen ba ki la pynkynriah, ki dei ban sdang noh kein ïa ka kam ruh hangtei. Namar ba kiwei ki briew kin ym lah ban wan shong ha kito ki jaka kiba ngi shong. Katno tylli ki dukan die ja? Ja ki don 10. Kiba die, kiba die ki soh kiei, kiba die tang ki soh kiei te ka don tang kawei. Nangta kiba die lang ki soh ki kwai kiei, ïa don shathie sharum lai dukan, saw dukan, shane shane ngi don lai dukan. Dukan ki don sa kiba die jaiñ, kiba die jaiñ ki don lai dukan. Hangne ha Civil ar dukan bad hangtei ha Janmot bad tang hangtu ka don kawei ka dukan. Kato ka don die lang, kynthup lang shane. Jong nga Tniar Hujon. Tniar Hujon. Oh. Shong sah. Nga sah shane hi. Dorbar Shnong jong Laitumkhrah ki la wan ban pynkynriah ïa ka jaka shisien, ban pynkynriah noh ïa ka shisien jong ka jingleh jong ka Dorbar Shnong Laitumkhrah. Hooid, nga leh rangbah shnong Laitumkhrah ki la ïa ïaid ïa tu sngi ban pyni kata jaka ban pynkynriah ïa ngi. Wat la katta ngi pat mynjur ngi pat rai ruh namar balei ha Laitumkhrah ngi don haduh 122 ngut. Te kata kyrteng ba mih ban pynkynriah pat ka dei ban ai jaka ma ki pat dei tang 22 ngut. Wat la katta ngim pdiang re namar ka survey pat dep re ki wan survey mynshuwa na ka bor sorkar duh 2023 ki wan survey, jingshisha dei ban wan biang namar ki pat ïoh survey lut re. Ki bun na ki bun pynïoh survey re te mynta kata ka sorkar ka mut pynkynriah ïa ngi tang ban ai jaka kita 22 ngut. Te kita ki spah ngut pat shano kin jah. Namar ki jingshisha ba mih kyrteng tu dei 122 ngut. Te mynta kan ban pynkynriah ïa ngi shatu ruh ngi pat ngi la ïaid lang ma ka shnong tu sngi ban peit tu jaka shatu te ma ngi pat rai hi re ban ong hooid ruh ngi ap shuwa ngin ïa pynbeit sha bad ka seng bad ngi long meeting sha ma ngi. Tang kata hi wat la katta ngi ngin kynriah ngin shatu ni ka sem jingeh phi ba. Namar ngi hap pynbeit hi ka jaka shong tu namar 100 tam ngi don. Ngi ïoh tang khyndiat ngut namar shiteng ruh em. Shatu sha ban noh shnepko. Kata ban noh shnepko ngi la ïa leit lang hi ba ka shnong, ngi ïa ryngkat hi ba ka shnong, wat kata da ka trei lang ba ka shnong ngi trei lang hi tang ba long shu lyngngoh te tang 22 ngut ïoh te long shu kito ki spah tam ba kin leit shaei kein. Ngi ïa bylla tu la 13, 14 snem. Ti chur, ti chur. Shnong Assam Nongmynsong. Tip re ruh shi katta. Kiba accident katu por ba accident ka dei accident kumtu 10 baje mynstep 11 baje ngi tu por pat wan re. Te ngim tip re kata namar ngi ha jku ba shong ma ngi la tu point ki par ba heh. Ba ïa lynti ki briew la kylluid ngi wan tang tang janmiet te dei jhur. Ngi wan katu lai shiteng 4 baje ngi la poi beit katu man ka sngi. Ïa kata accident ba accident mynstep ba ki ïaid ki briew kynnoh nongdie manan katu por nongdie manan pat don re pat ïa wan lut re. Te shem jingeh ban ïa ka sorkar ba shu kynnoh tang kumta long ngi shem jingeh te ba blang tu. Khamtam marta pyrthei ba ïa jynjar ba ïa duk ba kyrduh ka jingwaran ka pyrthei ruh ngi lei ba bla hangtu shet bla mynstep shet da miet long shem jingeh te. Ba pynkynriah shuwa jaka. Da pynkynriah shatu ngim lut hi trai shatu shanep ko ban noh shapoh. Tak ngut eh tun rong. Mynta. Em, mynta jingin shong mih tu jaka ba shong hi. Ngi peit shuwa kata ka survey pat dep lut te. Ka survey pat dep lut re ki ong wan biang mynta la. Haduh 2023 haduh kata wan shuh re te ngi ap ïa kata survey ngi pat. Kata claim objection ngi pat dep re. Kata ka survey pat dep re. Kata hi. Ngi shong ba ïa tu hi lada ka sorkar kan pynkynriah, kan pynkynriah ka jaka ba ïa ïew lang hi kein ba biang ba ïoh lut baroh khoit. Ban ïoh rong kata ar ngut kita ban shong shano pat, leit shano pat. Hooid, ka me rympa shnong Lamkhai ka la ïa tu sngi ban pyni kata jaka ban pynkynriah ngi. Ba la kata ngi pat mynjur pat rai hi ruh namar balei ha la jaka ngi dang duh 122 ngut. Te kata kyrteng ba mih ban pynkynriah pat ka dei ban ai jaka ma ki pat dei tang 22 ngut. Ba la kata ngi pdiang re namar ka survey re pat dep re ki wan survey mynshuwa na ka bor sorkar 2023 ki wan survey jingshai dep wan biang namar ki pat ïoh survey lut re. Ki wan ki ban pynïoh survey re te mynta kata ka sorkar ka mut pynkynriah ïa ngi tang ban ai jaka kita 22 ngut. Te kita ki spah ngut pat shano kin jah. Namar ki jingshai ba mih kyrteng tu dei 122 ngut. Te mynta kan ban pynkynriah ïa ngi shatu ruh ngi pat ngi la ïaid lang ma ka shnong tu sngi ban peit tu jaka shatu te ma ngi pat rai hi re ban ong hooid ruh ngi ap shuwa ngi ïa pynbeit shabar ka seng bad ngi ïa long meeting sha ma ngi. Tang kata hi wat la kata ngi ngim kynriah shatu ngi seng ïa phi ba namar ngi hap pynbeit hi ka jaka shong tu namar 100 tam ngi don. Ïoh tang khyndiat ngut namar shiteng ruh eh. Hamar hi ka jaka? Tu sha ban noh shnep ko. Sha ban noh shnep ko ngi la ïa leit lang hi ba ka shnong ngi ïa ryngkat hi ba ka shnong wat la kata da ka trei lang ka shnong ngi trei lang hi kumba long shu lyngngoh te tang 22 ngut ïoh te long shu itu ki spah tam ba jong shaei. Ngi ïa bylla. Katno snem la dei jingdih ha? La khatlai khatsaw snem. Snem. Dei ïu? Jhur. Na i ka shnong? Shnong Sanamsong. Phi kumno kong ruh ki jing accident ruh kiba ka dei ki briew. Kiba accident katu por ba accident ka dei accident kumtu 10 baje mynstep 11 baje ngi tu por ba wan re. Te ngim tip re kata namar ngi ha jku ba shong ma ngi la tu point par ba heh. Ba ïa lynti ki briew la kylluid ngi wan tang tang janmiet te dei jhur. Ngi wan tu lai shiteng 4 baje ngi la poi beit tu man ka sngi. Ïa kata accident ba accident mynstep ba ki ïaid ki briew kynnoh nongdie manan. Katu por nongdie manan pat don re pat ïa wan lut re. Te shem jingeh ban ïa ka sorkar ba shu kynnoh tang kumta long ngi shem jingeh te ba bylla tu. Khamtam marta pyrthei ba ïa jynjar ba ïa duk ba kyrduh ka jingwaran ka pyrthei ruh ngi lei ba bylla hangtu shet bylla mynstep shet da miet long shem jingeh te. Ba pynkynriah shuwa jaka. Da pynkynriah shatu ngim lut hi trai shatu shanep ko ban noh shapoh. Tak ngut eh tun rong. Mynta. Phi kwah shaei pat se phi don em ka jaka? Em, mynta jingin shong mih tu jaka ba shong hi. Ngi peit shuwa kata ka survey pat dep lut te. Ka survey pat dep lut re ki ong wan biang mynta la haduh 2023 haduh kata wan shuh re te ngi ap ïa kata survey ngi pat. Kata claim objection ngi pat dep re. Kata ka survey ngi pat dep re. Kata hi. Ngi shong ba ïa tu hi lada ka sorkar kan pynkynriah, kan pynkynriah ka jaka ba ïa ïew lang hi kein ba biang ba ïoh lut baroh khoit. Ban ïoh rong kata ar ngut kita ban shong shano pat, leit shano pat. Kata hi.